Moab. Anda kipoi ha Moab kiyo tengah no nang ni. Kiyo songka no hang ni. Hakat kat kum ka rol ka an jong ublay onam sha ban song lok tam na kiwei pat ki jat ban riu. Ublay nam kwa man song ka kle. Hallelujah. Amen. Ublay ula adong nado bakatu ko por be kimi na katay na kari Egypt. Ublay ula dap ong la dap ta ban om day ban ya song ka kle. Kemut song bay tang haki para jat Israel. Nang martang haki jat Israel ki don hadu khat ar ki jat. Amen. Ti kini kan ka family jong Elimelek umla te lakam. Sabha kan yarap sibon ni fi. Umla te lakam yiki kun jongu, yiki kun jongki haba menta ki poi ha kan ka ri jong ka jing mane blai thau. Ka ri Moab kan ka jaka jong ka jing mane blai thau. Ki don yo ne blai Molek. Blai thau ki ba ki mane hang ni. Ti menta kita ki ba mani yo blai Jehovah ki wan ha kan ka ri nong wei kilaya compromise lang ban mani yo ne blai thau hang ni. Bat kim la ban te la kam shu ye ki kun ru ha ka jing sha dei bong lum long ban she shong kha kle. Henry badi kisah ban shong kha. Mar ba kisah ban shong kha kawan ke jing yap. Kan mau kan ni. Mar ba kisah ban shong kha kle kawan ke jing yap. Hallelujah. Mau ba? Habau beli Ukraine kalong kum ta. Beli wang nam sha. Katakan dia kabau beli Ukraine. Hari Elimelek bat kan Naomi. Kisah ikikun ban songka bat kini kinong mane beli tau. Bar bab sha ban songka kawan ke jingyap. Elimelek ulayap. Malon silon kilayap. Hallelujah. Ka Naomi satang barway ka long kami lengkat ki persaku rim joka ka Ruth bat ka Orpa tang dia puli na gadi khot tilap singuto. Hallelujah. Ngadi puli na gadi khot ka bangin ngakwa bangin dia pet menta Ruth lenong ka maning kong di khot ka ba khat rieu ka bong kum ni tong dia puli yang wei arlai ka Ruth di kalaong wat kerpat yang ha bangan klat no napa ya ka ban pai no na ka babut ya pa na ba sha ka ba pan lek ma pa hang tanga ru ngan lek bat ha ka ba pan shong ba sa ma pa hang ta ru ngan shong ba sa ki briu jang pa kin long ki briu janga bat u blei jang pa un long u blei janga ong ya ro yu trai kani kadi khot kadi game tu cái cái khot cái keywords cái phang preng trong cái nika kitab trong cái Ruth. Hallelujah. Amen. Cái kitab trong cái Ruth cái keren như cái chữ page này cái Ruth kalau don kontak bat ka Naomi lani bat ka ying trong ka Naomi lani trong ka Elimelek. Amen. Nomor bali kalau song ya ukun jongki ti kalau don kontak. Amen. Page ni ka dia rap si bon ni pi ba pin sku thu ya ka ni ka jing it ha ka jing it nam don jing shepting. Hallelujah. Ha ka jing si sha ka nam don jing ya dei e ra mo blem sha Henry hang ni ha bala don kontak menta ka Ruth ka nam shepting yu Elimelek ka nam shepting ya ka Naomi. Amen. Nang ta kini ki kun jong ka Naomi ro kiram shepting ye ki tai ki dong mane beli thau habaka don ka kontak ka paneng jong ki bat ka wei ka bangi yo ikat badang iem Elimelek kini ki kun ki kti ki jong u Elimelek kini ki tai ki dong mane beli thau ki kun persa kurin ki jong ki ro ki ya mane lang menta ya u blei Jehovah yo blei baka Naomi ka nget. Hallelujah. Kilia mani lang kita setenap. Te pila mantan ngem tabiang. Hallelujah. Amen. Te pila banne ngem ta kabiang. Don ting teng. Ka bakla pa man le kum ni. Ki ngala dei Kristan, ngala dei born again. Ka besuk don kam ngawat yu tai buru 4 kala bamut ya ka tai ka bang 4 kala bamut ngan ya tho na man ka tu bat utu. Ngan ong yu pi ki ong ba sapen kela bamut iki suki ngeselam iki hikai iki sepang oblei sepang jing jong oblei ngan hikai iki ngi tu ki bala kapat ti ngila mantan ngan ong yu pi wat melin kat ban kela utai lap chua kela chua pi ha kan mau ba kham tam pi bon mang ni gi sam la kan mau ba
pet yo bala kapat. Haleluya. Bala it yo Jesus. Amen. Haleluya. Wadom pet igi khang dang hang leo. Pet baula dodem yo Jesus. Haleluya. Chua pindan jenge dei ong phila pnyang nem yo Jesus kali chua. Chua ba pin da kali pi ong phila pnyang nem yo Jesus. Phila kapat nem. Doang ngan sakha ong kha chua saya dei. Haleluya. Amen. Namar kan ong yupi kan sak long thma yupi. Pin ya sakri ble ni pin ya kawang kyuja ne. Pin ya puli Bible ni pin ya tro ne. Amen. Daga dau kali chua phila khan mar ubriu bala khan au trayam nut ban ya kawang kyuja. Dawang kawang kyuja makana ro sibit tiu yo thia chu bro chimit. Namar balai la don utrai ga donut. Riu briu bompat don utrai om din ga kyuja muk. Om dai wei kong i fu nga di pastor Dubai nga la ap ke sultur balai kong. Kurau lok fi. Os. Kurau yu tang naga daw bangali jingi seng. Aha. Pi. Nomor balai bompat kela ga bemuti. Temat haleluya. Jaga dega family jong Naomi. Amen. Kila mantan yaki. Kiru kile sakrilang yo blay Jehovah. Enjoy ga dega family. Ritang ko we galong nang barba kimbat ya ga jutang blay. Kawan ke jingjot. Amen. Haleluya. Pangan pedi ga yupi. Ban penlengkot ni ga jingtu ga story man baga jangai palat ke jorong palat. Hang ni minta ka kini ki khun umalo di Silon ngila yang nang tau Elimelek rula khlak ulayap timuladon setanggi para kentei sudah setanggi kentei sudah ka Naomi tinggal nang temen pengi digi persa kurim de nang kriak-kriak kun 4 don julisi maraba ka klam youtube ke Bible amen kan ni ka Naomi artat kan yo snow ye de tien kong ba uble ulawan i ya katai ka Bethlehem uble ulawan i but uble ulawan jungo ulawan kerku biang nagatu ka menstiu kam don shu amen tigala smubang bangan lek pai no biang sha ha Bethlehem hang taya Juda amen tika ong ya kini ki kun persa kurim juga pi lek pai no shala ki jong ki bahaying ki basem shala ki jong ki blay ki jong pi namar ulok utanga jong pi ro la khlat la yap tinga ngam don kun chu satang marwei kum ni ti ngangan lek pai no shabet lehem pi lek pai no ban laki bahaying ki basem hendrei kini ki persa kurim ki ong ya ga Naomi ngin om lek ngin lek bet bat ka bat pa karena Naomi kada pensyai kada kerpat yaki kong ba kamdei kumda let kata kada ke imperfect will hallelujah yusi ka challenge ke Naomi yusi ka kwa bantip ke Naomi kid ong de kumdo hallelujah yusi ki it tang namar ba ka ai kun men chua rim tam don kun chu de i choi ka kiao ro yusi ka kwa tan ju hallelujah pidai balik pi ngam don kunju dengan la temen la sabab kum ni ngam don kunju kilek pai nang da kada penbor kani ka rut kani ka orpa de sngu dei kada ka jing ong jangan Naomi kong kubli shibun kiao ba kum ta ngan lik pai no ka ong ka Bible ka la do ya ka Naomi tok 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 nang ta ka kubli ka lik pai no kani ka orpa amen kani ka rut padi jerjep ka yeng ni kat baga nang le kata ka orpa ka per ka nganong kum no marchong mo ketika marchong jeng ka kani ka bet haka marwe ko ni ngala i ya ka de ka jing i basisha haleluya bar ka nam set kala ka te kala le no kani ka Naomi kanang mut ka rut kan sale kum ta kamut le pai no kani ka rut padi ka but ka sno rencan ya kan Naomi karut kan Naomi ka ong ya rut balikum ni pe ya katai ka marlem je jong ba katai ka marchong je ba kelalik ki paro ni kong wap lom kerba jangan abangan klat no na pa haleluya amen hanno ba padon ba pa hang tanga don ki briu jong pa ka lang ki briu jong amen kamut bakam syep tieng ha bakala ie
Amen. Kampat yo iti ka Ruth ikibriw jo ka Naomi. Amen. Kum kino kam setting. Pinut man ligbot ako bigari. Kampat tiyo. Yo si ka Naomi na poy hantay ka di maraw man yang ka klemper kat kum ta. Naman ha ka tu ko por ka babil ka jur bahaya ka jing di maraw. Amen. Long ko ba this year kum tu ti hantay ka. Hantay ka this year di belang kum tu. Di maraw di kibriw te no telai te sang kam no ne pej ban pej ne kusa biang ne. Me arajar le jar te di maraw. Yusi ka Ruth kan mudur kam tari ka klem mudur kum dama beli kala iet ka klem shop ting ro kon ki briu jang pa ga ki briu janga. Amen. Hallelujah. Hang nu ba pasang ma pa hang tangan nu chong kabut ha ka jing ye ram don jing shop ting. Amen. Hallelujah. Katanga di ka jing iet ka besisa kam dei ka jing iet ka beset kala kum kai ka Orpa. Hallelujah. Ya ka Orpa kadon ke jeng batay ke kubuar galong itang lada biang. Mo, pide keren ke Orpa ong bet itang lada biang. Habom biang su tem isu. Đấy, merkun yung kalayap sa isu gum nuti. Bye no. Wadong dawe sakayaw tmai. Ginam day man le gum tabi isu blay. Hallelujah. Apa pila ye ya ublay. Ya ine badu blay.